Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kublai phi baro kini longi khubor bamta kasni President Bathmai jung Kakasi Student Union KSU Raymond Kharjana ulong baka KSU kan pendem ningo hakmat kanu kanu kabor ndai kan beteng ban yang scam halor ki nongdum jung seng bat ban yakun ki mat ki bakta ya ga jat bin khasi bat ka jila Meghalaya Habakran ha kajing lang bam smai jung kinukit kam Bathmai ka KSU Central Executive Council CEC na gabenta ka samui trikam arhajar arpendriu hadu arhajar arpendai hasil sutham auditorium shilo Kharjana ulong ba kajing job ha ka election kamdai kajing job siman jung kaseng President Thamai ulong ba kaseng kanang penmi ekimat Thamai ban yakun ka sarkari ka Land Sailing Act ha Meghalaya bat ka Scheduled Tribe Certificate ban wengno ikibai pat ki Scheduled Tribe na ka Constitutional Order 1950 Habakdo yaki jingkren baka sarkar pedeng baka sarkar jila halor kimat bapher ulong baka KSU kan beteng banya kren da kalenti ka bajai nrila da donkam kan yang rang baru banya dai ka hokjong ka jila Kakasi Students Union KSU po ka jingilam jongginong kit kam Bathmai kan sali IT ya ka shi umentri rang ba ka jila Meghalaya Conrad ki sangma ban IT arphotali kimat dawa sha umentri rang ba ka jila Ban pentrai kami ke inalign permit ILP lada ke sarkar kam ILP kan ha ban khili kitab jong instrument of accession bad hadu ba on pentrai kam ban pelong purai ke MRSSE kaseng klamaha me ke sarkar India ba ke sarkar jilla ba kam dei ban klong uranium ha Meghalaya bad ombit ban wanra rel reide ban donsha ki an perking ban khang ban penbet no e ka jingya ka japut jilla ban penkalai ke Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act 2020 ban penrung ye ka tin khasi ha ka 8 schedule ban penbet ye ka kam thungkam han negrims kabla penmi jingya kin an ban wanra e ki jing penkala ka puli puthi ban kentiu ye ka kam jing kai perthei ban penbhai ka sports policy ban penkala thmai ye ka kam tre kam jo ka MPSC ba DSC ban dan ki SOP ba ki an na ka benta ki we ki recruitment board ban pendu no eka personal interview ha ki thungkam grade BC ba D ban penshai pat ba ya ki contract ba tender sarkar ban don ka policy ba ki company shipment kin thungkam shwai ki trai jilla ban pelong eka jingpin namala usnem ki spa ki pho bat ban seng ya ka vigilance and anti corruption cell ula pen pau ba ka ki SU kadan ka history ka bajrong ha ka bede ba ka jingya khun na kam ta ki hok jing ki try mulung ka jingpin rungi ka tin khasi ha ka 8 schedule ka jingpin bet yu upot usam bar ka jingya dai ki marpo khendo bar ki jingya rapat ba ulo ong ba wat la ka KSU kala dep ye khun bun ki jingya le nui dang bun ki mat ki basa teng ki badan kami ka jingya trilang jong baro kum ta ka seng kan om ailat ya kinu ki bor bakin bin sa nge ka sur jong ki pat ba ne ban pendo ye ki hok jong ki try jilla Kharjana ulo ong ru baka KSU kam dei tang ka seng samla pudi ndei ka seng ka bakit ye ka jing angnut jong ka jat binriu namar kata kaseng kanang petngor ki kam jong sarkar bar kan kranshai habadan kinu ki rai ki bala ban kata ya ke jilla bari kalawi jong ki samla line permit kaba kaseng kum kaseng hi nginum kerang dien kat ba ompat la ban pendrai kam ya kani kaan ha kani ka jilla ka jongi kniat singi blalet layo ban kendu yo home minister jong ka sarkar India Tapos ngausi kalong ba endala poy hang tu ngasngau kumba kata ka jimput turoy jong ki katu kan ni lani ngalamanong da basyai jong ka sarkar haki media nakaway kapor sakaway kapor ba ki persyang banyak ban pan ya kata inline permit na ka central government ha kani ka jela ka jongi hendrei habangai poi hang tu na sosi manong ba teng ngatrai ka syukut tang ha ka jingpha jingtho hendrei kamdan kanu ka jing simkhia ban penbor ka sarkar pedeng bari ban ayengi ya kata kal inline permit ngakwa ban kan ka basyai lada Pimla ban ai hangi ya ka an ka bala ban yada yangi kum ka jat ben rio ka baret pat ngasno ba sa sisien ba deni menai dak pen mau ni haban clear biang ikot isla ki bede bak instrument of accession but annexation agreement
namar kum bang itip hi bang ilong ijat benriu ibalong sitro haga perthei ka jingwan hiar jongi nongwei nong ar syakani gari gabi ka jongi ngaso wanong kalong basyarkhei hadu kata-kata na kawai gasngi syakawai pat donbok ba kidang donpat kiseng bhalang kibahai bor ibaret ki yaksar kumno ban kendang yo tau nongwei nong ar na kani gari gabi ka jongi ngisngawan pensngauru namar ba nglai ya kata kajingki phalo ha kini ki khindiat sngi khindiat tayo khindiat banai ha bayade bat kamat railway kani ru ka pno biang shaju ka benta bayade bagina line permit ladapkan dak syai arja khatnyo lingba ki kam lingba ki sakhi ki ba upai ba hi ladapkan dak syai ba kat bam padan kanu kaan kabala ban te lakam ya ka jingrung kan thlap ki mender syagani kari gabi ki jongi inum tre bandon kanu ka jingekran habaye dei bat kamat jong ka railway house nem arajar khatlai hagaba kadan ka jingeki ka bajor bha bayde bat ka jing betrekam ya ka line permit hapo ka jingelam jogi presiden hak tu por iba Daniel bat iba Augusta Jerwa kalpoi ka benta ba kat mempat la ban pentrekam ya ka line permit de ban pentrekam waran oda kaan kabalong kum si benta kum ka line permit baka sarkar hak tu por kalawara ya ke MRSSE Arjar Khanrio susi pat banlap ban syam ba kata ke MRSSE kabakimut ban pentrekam menta kolong tik kum balong katu ke sensus kabapi syam baki syam men hakani kadan ke sensus menakani kiong baka self enumeration lani ka jing penrung kerteng hi kani ke MRSSE kabamenta kabami dik kimut ban pentrekam ru kolong kumju hi claim done kata ke entry exit point claim tip shu kata ke task force Henry kelas sulong bet bagi dorbar kihap ban penrung ya kerteng jong wei po wei unong sa hakasnong kata wa jongki balai hateng kishu aidao ya kata ke yeng kasari ngasua banong ba kajing feel makajing syak tuklar na kapor yang kabun teligian jong ka sorkar jela ha ki yeng ka shari ba pher kadai kajing tulat hi jong ka sorkar jela ban penwandur ya katakaan haba pibu ya ki advisor daki pau arpau ngut ha kajing siu ka bakot daki paulak daki krur Henry iwei an iba pisna tang siklep mat tang supo hing kasiri ilaliem no katu ka pani ya kata ka jingmut ka pasisya lani kata ka seriousness ka jongpi ha pisna ya kanu ka an na banta banyada ya ka jat ben riu red pai ka jongi kiwi ki issue ki kan thop ya ka jingben bet yo put sam bat ka border Assam ya bang itip ba menta satang katu kat ni benai dan ni katu kat ni si kelawan kelapoi saka phase 2 namar ya phase 1 kiladap dan pendap ya kandu ya ka ketien kasi ban penrung ha ka kernet ka pra sopla ban i ba kelapan bana ban pelong yang ketien kasi kum ko official language jong state hendai pat thamula pat ba ngimpat i hadu menta mene ya kata gi kendon lani ya kata bakin ra bakin khot ya kata
bagi snow dan kam mo ka special session na banta kanigamat ila iru hagini khendiat sinam ya ke jingdon jingem hapdeng kipat nong sok snong jong kejela borok away kabede baka jingdon ye ki jaga ki puta ki barus pa ngai kidon dagi powekar dagi pow hektar ki jaga henry ubaduk ubasuk pat tang siaja square feet i jakaru umla bantiet ngisekran yang sarkar la penslo yang sarkar hakabede bat ka land ceiling agru kabante lakam ya kajingsim kabu jongki he saipan bantiet ya ki jaga ya kabangim tep kumno kin punan kam bat hakanur kom kin punan kam ya kita ki jaga idon kamru habang ki keren menta ya kawai ke jingie kaba baro ki longyeng ki shem kam men suppose nam chwa kade kakhana kabagi thu khana ba klaja kumta yauta hakata kayeng henry mentapat ngi ba klalong ka khana ka kam yeng jong i wei pi wei ithliu yeng hakani ka jela ka jongi habang lai ya kata ka jing so thiet jong u jingdi pen buat lani utau drugs ka bo susi kalong ba ki an ki bante lakam ya ka jingpoi jong kini jingdi pen buat kalong batlot hadu kata bat teng le nong pi ki riu pat ba ki tieng bat ki shenran ban mi syakmat ban bat habaki i ya kinu ki badil ne terwa ya uni ujingdi pen buat namar haba khadu ki badi teng i kham suk kham long siem ban kham janjar ban kini ki bakem shipang la shakhot ha police station shipang la shakhot hakut shipang la komni shipang la komtai isu thu iru bana kalian ke sarkar kelapan mi ya kata project dream project bagyong henry pat inde nujor pat ya kam isyong ler kam isyong nia hanu benta kata dream project ngai gabun ban yaki kam ngai gabun ke jinglut penban ha ka pelong yaki program ki ba pher ki ba ka jingkot ka jinglut kam juduna ya kasan shpaulak hakini gisni nilai iru ya saisen biang nilai iru ya ka jing hiar biang kapuli puthi haka jala ka jongi lengba ka PGI report ilet segitan nongondong ngi bateng ki school kidon sangut ki khana school hendrengut ki nohikai lani teng ngi sispangut ki khana school arngut ki nohikai kini ki baro kidai ki benta ki ba haban wara jingla kum ka seng hi kabala seng ningong ni syap ban pet ya ka bha kamiat jong ki samla puli hi jong jela brok we ya ka ne ka mat ngasno man penbanang ni bangin sim khia arsha ha ka be dei bat kata reformation jong ke education sector hakane ke jela ka jongi habangia showroom seneng ngia khana bakiri orang ba ki paras samla ki bapuli bar kumju kiwe de kajudan kata jing sro benyao kaba kiong babalai ke jela ka jongi kamla ban penmi ya kita ki IAS ki IPS kat ba ka Manipur kabadan menta
lais nam kan thi hapreng ge jingye khi hapreng ge jiom snam henry kadang lapat ban penmi ya kita ki IS ki IPS nagaway kasamoy nagaway kasnam shagaway pat kaseng hai bor ibaret lingba kajingarap bat kajingno senyang jong ki babun ki brio ki basokhia ya kani mat kelala arsien ban persyang ban pha ban puli pentibet ya ki khna shathi shnong ba Delhi khnang bakin la ban yakun ban pass ya kini ki competitive exam bat nga kular ru phi gawai ba kat ba ngimpat la ban sei ya kita ki IS ki IPS nau do snam jongi hi kaseng kanum shong thaj habede bakani ga banta hendeng nyai persang nau voice nam